Ha kawai ke jingja accident bashir kai uwei urang ba ula du no sendan ela ke jing im menta kesngi hadian ba ula sha yu ha kawai ke trok kabarang kiu shanong ba shilong hadu ba ka binta jong ka kli kalapra kat kum ke jing tip balayo lum laong ba kani ke jingja kala jia ha kapor khat ar shiteng aa menta ka no pai sngi ha ar phomer pa ha maulen hari bhoi district ha ka ba utai urang ba udang kiu na gohati da kawai ke thuk thuk kabadan yu number as not sa wai not kla arsan Henry Schwaban poi katol git kabadan ha ar phomer pa ha maulen utai urang ba ula sha yu no ha katrok khan riu shaka kabadan yu number as not iwe sc san flyway kabarang kiulang na kaju kalan hadu bu unda kla no sendan na kani kasla perthai kipulit kabarni hat police outpost tang hadian ke jingyo jingtip kilalit march katei ke jaka ban pinlong ke jing token bat ban ra no e kamet jong tei urang ba na katei ke jaka